Kubli ya pi baro ki viewers se simpan hagani ka video ni page ang bede ba ki khubor light kam kani gede ka khubor light kam ka ba kham don kam ka ba kong san du kata kata ka ba nakam ta jungi kun samla ki ba don kam don jam mo ki ba pat don kam don jam ki ba dang kwa ban wat kam su bha sam ni kani ka video bat salej hadin mikla de ban tip bat ban sngeu ayu ngapan pa bat ayu ngapan bana shufi mo agaba nagleng jong ka government of Meghalaya lengba ka office jong u principal ITI Shillong mo ITI Shillong namar beli kene ka certificate ITI kene ka bakong san hadu kata kata kene gisni lada pikwa ban apply kam ken amar kata katau nagleng jong ka office jong u principal jong ka ITI Shillong ka code lani ka weria baro ki kun samla jong ka rikasi berjeng tiang sha ka jeng ai training kata ka short term training yang kitu ki candidates ki bala pans ya ka class 8 sejrong ya kinu ki kun samla ki bala pans ya ka class 8 sejrong kin yo ya ka ne ka short term training hapo ITI Shillong kata harangkat bat kilat yo kam yo jam hadin ba philadep ya ka ne ka short term training kin saperung kam sundon ya phi mo wan ting re wat ong re adalah de training ngin lech ngin yo kam hangno kin kun yo kam hi nagliang jong ka office jong ka ITI Shillong la bande posted la bande shabar jong pastir ro kumju ika registration la ne ka jing panrung kerteng na ka benta banle ya ka ne ka short term trainings kan dei haka laitrik banai march arajar apanriu laitrik ubanai march arajar apanriu na ru ka por shipau ba german step hado arshitang janmir kata kadika registration la ne ka jing panrung kerteng mo ti hadin ba pila le panrung kerteng kan sajit kenya pi banle ya ka ne ka short term training haka department you haka arts and cultural nane haka crafting la mane hagino ki e training kata ka bade jong ka short term mo la bande tang shibnai arbnai lane lai banai kat ka bagi bu nagliang jong ka office badia kan ka registration kan sa penrung kertang hapo kayeu nonglum kata hapo maulai nonglum mo hapo maulai nonglum sama hapo maulai nonglum tela da pilih yang tis sakuli ke hangno ki le ya kaneka jeng ai training jong ka short term training jong ka ITI Shillong te kin sabata ye pi le det hang te hapo yeu nonglum maulai nonglum te salab bet ya kane kata kemun lai singi kalai terik bu benai manch arjar pandu ela karpat nagliang jong ka office kala karpat ya baru ki kun samla ki ba 4 syam la yo kam yo jam late na kumta ban register no yelade ban nyo ru kala ban yo kam yo jam din ba philadep ya ketika ITI short term training tang kata hi ka be dei bet kene ka video nong epi kani ketika offline mo wan mong ni le kum no ngin apply kum no late bet hang te po maulai nong lum le be ya ka registration ra ya ki documents ki jong phi ba pher kat ka ba phi don le ya kata le lang hang te but sa submit ya kita documents prokot in sajit ep mau ban le ya ni short term training ang katahi aka ba dei bat kani ka khubor le ne ke jing pon bana khamtam e shaki kun samla ki ba pat don kam don jam di wanum klet pat ban share like bat ban subscribe nam ta ki upcoming videos khamtam ha ki khubor like kam khublai shibol